Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ba peit ïa kane ka report kaba dei mynta ka 22 tarik jong u Jylliew 2020. Bad katkum kane ka report ba la pynmih da ka tnat ka koit ka khiah jong ka sorkar India, la ïathuh ba ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang ha baroh kawei ka ri India kaba tang hapoh ka 24 kynta ki don kumba 14,821 ngut, kiba la koit noh 9,440 ngut, bad kiba la khlad noh ki la kiew sha ka 445 ngut. Kawei na ki jylla kaba jur tam na baroh ki jylla kiba hap hapoh ka ri India ka dei ka jylla Maharashtra. Baroh kiba ïoh ïa kane ka jingpang ki don kumba 1,32,075 ngut, bad kiba dang don mynta hapdeng ka jingshah sumar ki sah sa tang 60,161 ngut. Ka jylla kaba duna tam na baroh ki jylla kiba hap hapoh ka ri India ka dei ka jylla Meghalaya, bad napoh ka jylla Meghalaya ki sah sa tang hynriew ngut katkum ka jingïathuh jong u Myntri Rangbah jong ka Meghalaya u Conrad K Sangma. Te hangne ngin ïa peit ïa ki jylla kiba la pah lad ïa ka 500 ngut ha ka jingshah ktah ha une u COVID-19, bad kiba dang don mynta hapdeng ka jingshah sumar lane active case. Kita ki jylla ki long kumne harum: Tamil Nadu 25,866 ngut, Delhi 24,558 ngut, Gujarat 6,248, Uttar Pradesh 6,186, West Bengal 5,093, Haryana 4,918 ngut, Andhra Pradesh 4,562, Telangana 3,861, Karnataka 3,395, Rajasthan 2,984, Jammu and Kashmir 2,492, Madhya Pradesh 2,373, Assam 2,019, Bihar 1,979, Kerala 1,490, Odisha 1,426, Punjab 1,275, Uttarakhand 817, Ladakh 702, Jharkhand 656, Goa 625, Manipur 591. Kine ki dei ki jylla kiba la pah lad ïa ka 500 ngut ki briew kiba dang don hapdeng ka jingshah sumar. Bad lada ngi kheiñ lang baroh ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang COVID-19 ha baroh kawei ka ri India, mynta ka la kot sha ka 4,25,282 ngut, kiba la koit noh 2,37,196, kiba dang don hapdeng ka jingshah sumar 1,74,387, bad kiba la khlad noh ka la kiew sha ka 13,699 ngut. Te ka ri India mynta ka la don ha ka kyrdan kaba saw ha ka jingshah ktah ha une u coronavirus. Bad tang kine ki khubor, khublei shibun.